Kani kadai ke Batisi TV. Bat pidang pet ya ka kubor baman kasngi belawan ra sepi da ka rupa. Bapentingan bat penbha. Kabalang Presbyterian siat bakon kabadon syarum jong kathain pun ursla lengba ka jingya seng samla kabalaya trelang bat ka kunun ruai balatip kerteng kum ka yausha kala penlong ya ka gospel concert ka laiterik mentau benai naiweng arjar khatpra ha kamadan jong ka snong siat bakon kum shibenta jong ka jing rakhi ya ka lengku sanpo snem ni ka jubilee siar jong kabalang Presbyterian siat bakon kinong ya shibenta ha kani ka concert kilong na ka jingya seng khana jong ka balang kidkhot ka jingya seng samla bat kumju ka kunhun ruai yausha Lasak hiru ya kajing tua ki pait reungai khamtam ki samla syakani ko concert ban roya ro pendon buram ya ublei lengba ki sur jeng roy jeng teng lawan sakhiru hagani ko gospel concert da ki pait reungai ke balang Presbyterian ki pasyong basa hanong ba shalom iwai sambe akai tu kendang no dan kedalai cingkwa wai angkado daru kentang I can slow Ching lung my heart ching iman yo Gan turai chuli Kasawa jam pagi Na ching quen trai ko kendam lagi Ko ban sim chong nga Nang yai ta ka bon Gan dalik sa Isi bat ipon Man sim Jing ni ta chân ai ba u la
our voice. Raise our voice to sing. Hallelujah. We raise our voice to sing. Raise our voice to sing. Of worship to our King.